Ka jingai bat ka jing ba ka jong blay u Jisu Christ shapi hagni ka singi. Na ka benta ka jinga pusan na ka tien ka jong blay. Ginya puli na ka kitabu Isaya ka long ka pasan pupra ka tekot ka bakat way. Ka kintien ka bong utrai un yalam ru ya me hala ka singi. Bat un pendap ya ka mensiam jong me haki jaka ringkyang. Bat un penklan ya kishing jong me. Men long ru kum ka kper bala ai bat kum ka po liu ki baki jong ka kim do no. Kani ka long ka kular ka ba ubleu kular na ka benta jong ki breu ki ba yat ha ka lenti ka jong bat ki ba ed ya kon pen so ba yau. Kani ka long ka kular na ka benta jong pi ki khon ka jong blai. Na ka benta jong kita keng ki balaya lam do mun sem jong blai haman la ka singi jong ka jingem kat kum kani ka jing kular kata ka long ka ban ningkong ublai unyalam hala ka singi ublai unum eno wat ka weiru ka singi klem da yalam yangi hai bangin shong hai bangin yang shai bangin len bat ka ka bangin tre wala da ngimyu ublai Andre ublay daw mun sim jong haga jing start but haga jing mayan uyalam yangi sinjam ke jingi man la ke por ban nganget scam haga ni ke sngiru utrai unyalam yangi kani ke long ke sngi ke batmai ublay unyalam yangi haga lenti ke batmai ublay kwa yangi bginyat haga lenti ke ba kwa haman la ke sngi jong ke jingem sya ya ke jingelam ke jongu pakini ka long ke kular ke paningkong ke baar un pendap ya ke mensiem ha ke jagar rengkyang ke bamut ba ke don ke por ke bangi hap ya lenti leng ba ke jing terkong ala ban long ke jing terkong ha ke bakin jado ke jing ha ke yo ke got ke jing ha ke jing pang ke jing shitom kita ki long ki jing terkong ha ke jing ki bakran shapang ke riklau ke jing ya lenti jong ke riklau henry ke bible kong bu blay ubayalam be ye ke jing ke jongi ma uhi un pendap ye ke mensiem ke jongi ha ke jaga ke ba terkong ke jaga rengkyang banang ta ke ba laipat ublay ong ye ke kentien un pen klan ye ki sieng jong me un penklan ye ki sieng jong me kani ka jingmot jong kani ka long bangin la keng ban ya shaprang banginum sakut hajo ubreu bapang ka sieng unum la ban ki unum la ban ya ubreu badon ni ka jingpang sieng udon kambek ka jingarap jong ki we na ka benta ban ki ishane barshatai ubreu ubaklan ki sieng ula ken ban tre ban kta ban nyai ban jeng wat ban mare ru ha ka jinglong bakin jaman siem ru ubleun pen klan ye ki sieng ga jangi bangin la ban nyai shaprang banginum sange bangim dan haju andre kumba ublei kwa bangin nyai na ka buram shaka buram na ka jinget shaka jinget banlang ta shushu ka kular ka basaw kong men long ru kum ka kper bala ai mau ba kper ke bala ai ka don ye ki sentiu ki bapo ka don ye ki jing internet penlong ki bala internet penlong ki bala pen internet do try ka durkhmat jong pi kan ye ting shan nagapor shagapor penlong ki break ba dap da ka buram ha ka ba ublay un pen pau ye ka buram ha ka jing ka jong pi hado ba ki we gin yu i bat kinum la klem da aingo ba ye ro yo blay nang ta shusho ka ba khaddu ka ong iri ke kentien ki ba ki jong ka kim do no bat kum ka po liu ki ba ki jong ka kim do no ka po liu ka kran chapang ka jing ba kan jaman siem ka bala dap do man siem ha ka ba kan long ka jingkir khu shaki wei Jisu Kristus ong jaru basliang tuan hanga bat on ai u ye ka mandi ke bakran spang ben semba ko jong blai uba
on the ha ka jing em ka jonga pat jong phi ha ka balim ba ka jing em ka jonga pat jong phi kan toit pat ka jing ker khu ya ka min sim jong ki wei pat ki badon kam ya ka jing ker khu ka jong blai to ai ba ka jing em ka jonga pat jong phi ha ka si kan lo kum ko om po leo ha ka ba ki wei pat kin yo ban di ya ka jing ker khu ba kin jaman sim ling ba ka jing em ka jonga pat jong phi ngit scam bo trying ker khu bi ya ka si but kam kan ti ki kular ka jong blai ha ba fila ya ja ka len ti ka jong u blai ka jing suk long ren kat bat phi ha ka si bar ka wei but what num klan u blai u e je phi kum ba phi long amen